Bah, kaei phi don ban ong halor kane ka jingai nontri phi sha, phi la sahkut katno kynta ne? Ani ngi hangne mynta ngi la sahkut kumba shiteng kynta, shiteng kynta tam, ngi la sahkut ne. Kane te ka pynpaw bieit mo, balei kane ka VIP culture ka la long shaba palat. Haba naduh mynne ngi la ap hangtei, ngi la don hangtei hangne ngi la ïathait sa ban bat brake ruh, mut balei na ka daw ïa u tharai. Tang ba em, ap ïa uta ba wan, mano ba wan ruh ym tip. Ki la ïa bat lypa naduh mynne. Haba la shuwa ban wan, la sngewthuh ba wan ta VIP te. Peit ai ka por limit kein, da phi sngewthuh kumta te. Pyllait ïa ngi naduh mynne, ngi la ïa ap sah, ka mut ïa shu pynap sah beit. Shuwa ban poi kin sa bat. Long da phi, da ki ïa sngew haduh katta katta, te khliap ne ka surok, rah sha ïing. Lane ai beit state holiday la biang. Ngin ïa shong beit ha ïing. Dei pynthur re, peit ïa, peit. Peit ïa. Peit. Kam dei kaba kai ngi, ngi ruh ba hap beh kam hap beh ïa. Ka long kata ka VIP culture mut ka long ïa haduh katno. Haduh katno. Ki nongpynïaid ruh balei ki long stupid haduh kane kane. Balei ki long illiterate haduh kane kane, ki don ha ka bor, ki don ha ka aiñ, tang ba ki long illiterate shaba palat. Ha? Ka por kim ïa don, kaei kaei kim ïa don. Ki ïa shu ïa bat sah beit, pynap sah beit, mai dep shuh, paidbah te, mai dep shuh. Leh aïu? Ma dei ap. Ma dei ap, me leh ra ka kam jong ngi ym dei ra. Tang ka kam ni sha kaba biang. Ka kam jong ngi te ym leh ra. Ba dei ba kane hato phi ka phi ïoh phi ne ba la ka pynlah pynmih ne ba notification kano no ong ban ai no. Khlem ïohi ra sa. Khlem ïohi ra. Ini ba ïoh hana ba la pynbna ta khlem ïohi ngi peit kun ba. Mi ïohi ra no mynta ruh. Hato phi i ba dei ka jingfailure jong ka district administration lane ka sorkar ban ong ban khlem ai. Kane ka jingfailure, kane ka dei ka jingfailure jong ka system, ka jingfailure jong ki nongpynïaid jong ka bor jong ka aiñ. And plus kata ruh kane ka la long kumba leh donbor. Ki la long kumba misuse ïa ka power. Balei ki long leh donbor sha ki pynslung ïa ngi ki paidbah kumne. Nalor lynti syngkien ruh ba rit. Bad mynta tang na ka daw ta VIP mut shu ïeng sah hangne. Naduh mynne nga kynmaw ne. Poi hangne la 10 tam. Haduh mynta ngi dang ïeng sah hangne. Pyrkhat phi. Mynta la katno? Mynta la 10 shiteng, 10 shiteng hoi. 10, 40 mynta. To ong phi. Kane te ka sha ka long stupid shaba palat kane ka long pynkhlieh ha. 5 minutes mynta la don sa katno 5 minutes. Ki ong ap 5 minute, 5 minute, 5 shi 5 minute, 5 shi 5 minute.